baroh ki nongpeit ïa kane ka channel. Bad ha kajuh ka por nga pynpaw ka jingpdiang sngewbha ïa i Kong Aileen bad ïa i Tymmen Basan Dr. T. R. L. Nonglait. Te ha kane ka sngi ngi don kane ka program kaba kyrpang kaba ngi khot ïa ka ka Pongshaiñ. Bad ha kane ka Pongshaiñ ngi don ki discussion kiba pher pher halor ki subject. Bad ha kane ka sngi ngi don ka subject kaba ngi ong ka jingïadei bad ka balang Khristan bad ka Khasi culture. Te nga kwah ba ngin ïa kren kaba ïadei bad culture, nga tharai ngi don shibun ki mat mo, ngi don san te. Kong te ngin ïa kren kaba nyngkong eh ngin hap ban sdang na ïing mut na rympei. Te haba kren ka culture ba ïadei bad kata te nga tharai kaba ngi hap ban focus ka dei ka riti ka dustur. Te na ka liang jong phi kum ka longkmie, you know, mynta lada ngi ïa kren shaphang ka riti ka dustur kaba sdang na ïing. Phi lah ban pashat jingmut ïa ka riti ka dustur jong Khasi kaba ïadei bad ka ïing ka sem, ba ka dei ban long. To khublei shibun Pastor ïa kane ka por ba kyrpang eh. Khamtam ruh para ba long tang ki nonghikai, khamtam ha kane ka subject kaba ïar. Shisha ka por ba phi la, ka bynta ba phi buh ka long kaba kongsan bha. Kane hi ka dei ka bynta kaba ïar ruh kata ba jylliew. Lada ngi ong ïa ka riti ka dustur, lada ngi kren ïa ka dustur Khasi, ka kum ka longkmie haba phai, i phai sha ka longkur longjait bad ka longkha longman. Hynrei kum ka kynthei nga kwah ïa ban kham pynpaw halor ka longkur longjait. Bad haba ong ka longkur longjait, ka don ka longïing longsem. Haba ka don ka longïing longsem, kata ka mut ruh ka don ha kata ka longïing longsem ka kmie, ki khun, bad ka na ka syngkai jong ka kiba mih bun ki pateng. Te ka longkur longjait jong Khasi ka long kaba kham tympang lada ngi ïanujor bad kiwei pat ki jaitbynriew. Kane ka jinglong tympang ka long ba ngi kheiñ jait na ka kmie. Te ba ngi kheiñ jait na ka kmie, shibun ngi ïoh ruh ïa ka rukom khot. Na ka liang ka kmie ngi ïoh ïa ki mei-ïeit, ngi ïoh ïa ki rat deng, ïa ki rat duh, ki rat san, nangta kiba shipara bad i mei ngi ïa khot ki meinah, ki meisan. Te ngi don pat kawei ka rukom burom kaba long tympang bha ïa ka liang jong u rangbah ngi khot u longkñi. Kata ka dei ka longïing longsem kaba nga lah ban shu pashat shuwa khyndiat eh Pastor halor kane ka phang. Kaba ïadei bad ka i kong i kren shaphang u longkñi. Te nga tharai ma phi kum u rangbah ma Tymmen Basan, phi lah ban pashat jingmut khyndiat kaba ïadei bad u kpa ha ka ïing, u kñi ha ka ïing kur, ha ka jingsngewthuh jong phi shaphang kane ka bynta jong u rangbah Khasi kane. To khublei shibun Pastor. Nga nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba nga ïoh ïa ka ban ïadon ha kane ka jingïaphylliew jingmut. I kong Dr. Irene T. Nongbri i la batai shaphang ka longïing longsem ba kynthup ïa ki lai tylli mawbyrsiew, ïa ki lai tylli mawbyrsiew, ka kmie u kpa bad ki khun, nangta ki meinah, ki meisan, ki meiieid kumta ter ter. Mynta haba ngi kren shaphang u rangbah Khasi, u rangbah Khasi u don ïa ka bynta kaba kham pher na kiwei pat ki shynrang briew lane ki rangbah ha kiwei pat ki jaitbynriew. Namar ha ïing kur kum u kñi u long u nongai buit, u nongsaiñdur ïa ka longïing ka longsem jong ka kmie jong u bad ki hynmen ki para jong u. Khlem ma u kan don shibun ki jingduna khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynïaid ïa ki kam ïing kam sem. La ka dei ha ka niam ka rukom, la ka dei ha ka shongkha ka shongman, lane ha ka kamai ka kajih, ka jingbat ïa ki khyndew ki shyiap, ki nongkynti baroh. Donkam barabor ïa ka jingai buit, ka jingïalam jingmut jong u longkñi. Haba phai pat ïa ka bynta jong u ha ïing khun, u ïoh ïa ka kyrdan kaba don burom haduh katta katta. Ki ju ong ïa u kpa, uba lah, uba ïai. Dei ma u uba pyndap, uba pynbiang. Dei ma u uba kit ïa ka khia ïa ka shan. Dei ma u uba peit ïa ka duna ka pynkat ha ki liang baroh. Wat la katkum ka riti ka dustur Khasi, haba dang long ha ka niam tynrai, um don bynta ha ka niam jong ki khun. Namar ka niam Khasi ka dei ka niam kur. Hooid, niam kur. Ka niam shi ïing shi ïing lane shi kur shi kur. Kumta um lah ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingpyndap pynbiang ïa ka ïing ïa ka sem, ïa i kurim jong u, ïa ki khun ki kti, dei ma u ba lah, ba ïai, ba ïohi ki nongkam baroh. Kita ki long katto katne ki symboh kiba ïadei bad ka kyrdan jong u Rangbah Khasi. Haba phai sha rum shaneng ma kong ki tymmen basan, ngi shah ïohsngew ïa ka complain na ki Rangbah Khasi. Ki ong ba kam don ka jingñiewkor. Ym don ñiewkor shuh ïa u kpa ha ïing, ym don ñiewkor shuh ïa u kñi ha ïing kur. Ha ka jingsngew jong phi ka dei na kaei kata? Phi la wan sha khmat kaba kham kongsan. Nga lah ban ong ïa kata. Bad nga lah ban ong ba ka phang kaba phi la pynreit ruh, ka la dei hi kawei na kaba ngi ïohi ka jingsynjor bad ka jingsheptieng, ïoh ka don ka jingbeh ka tlep ha ki dur kiba pher bapher. Phi, lada ngi kren ïa u kñi, ïa u kpa, kum la pynreit lynti da tymmen basan mynta. Bad kumba phi kylli bad mynta, kumba phi, ngi kwah ban ïa phylliew bha ïa kane. Balei ba ka don kane ka jingbym kheiñ kor. Shai nga ngan buh shuwa ïa kane kawei ka kyntien kaba kham kongsan. Mo. Phi, ba u Khasi haba u seng ïa ka longïing longsem, u seng na la rympei. Te haba u sa ong ba ka rympei ba rhem i mei. Bad ha ka rympei barabor ka dei ka jaka ba ïa phylliew jingmut. Ka jaka ba don ka sneng ka kraw. Ka jaka ba pyni ïa ka iktiar. Ka jaka ban tip, ban pynkyrpang ïa ka ktien ka thylliej. Ka jaka kaba ngi lah ban ong ban saiñdur ïa ka longbriew manbriew. Hooid. Dei hangta, ynda la lah ban saiñdur ïa ka longbriew manbriew, ba kam ju don kano kano ka jingsynjor. Ka ktien U Blei ka ong u mawsiang, bad skhem. U Khasi u ong ba ka rympei ïing. Te ka longïing barabor ka dei u mawsiang uba skhem. Ban pynithuh ba mut aïu u kñi. Kaei ka dor jong u kñi. Kaei ka jingduh kaba khraw lada ym don u rangbah ha ïing. Bad haba u leit pat de sha ïing ki khun. Kumno phin burom ïa u kñi haba u leit sha ïing ki khun ban long ki bakha jong phi, ita i nia jong phi, bad kumno ba phi pat ban long ki nia kha, lane kita ki ban long ki khun kha ïa kitai. Phi, kane ka jingburom markylliang ka sdang hi na la rympei ïing. Namar kata ngi sngewtynnat ba ngim pyrkhat ba u Khasi hi. Hooid ngi la ïoh ha ka snem 1841 ïa ka niam Khristan. Ngam shym mut pat de ban ong ba da kaba burom ïa phi baroh arngut ki rangbah. Ba lada ka jingwan jong ka niam kan pynduh pat ïa ka dustur. Ne phi ong kumno tymmen basan? Nga tharai ngin sa ïa poi sha kata. Hooid. Hooid, hooid, ngin sa ïa kren ïa kata. Hooid. Hooid. To hynrei to phi ong mynta pat ba ïa balei mo. Ka kyntien balei te ka mih tharai na bun ki daw. Haleh ym don kane ka jingpynsngewthuh. Ne teng teng imat ba ngi la ïa wad kyrdan eh. Ne ba u pli um don kyrdan ruh um ïa kheiñ shuh. Ne teng teng ba um dang nang eh ban kren ban khana ruh. Don la ka jingjar jar ne don la ka thong pat mo. Wat kiba jar jar ruh ki don la ka thong ban pyndep. Te kaba ngin ïa pynreit pat kham shadien te ka long kaba bun kiei kiei kiba ngin hap ban ïa kdew ha kane ka bynta. Haba phai shaphang kata ka jingkren jong kiba bun ba ki ong shaphang kata ka jing, ki long ki complain kein ba u shynrang Khasi. Jingujor kein. Hooid, ki ong ba u shynrang Khasi um don bor ha ïing kur, um don bor ha ïing kmie, ha ïing ka lok. Ha ka experience kaba rit ka jong nga pat de, nga shem ba kaba nyngkong eh lada u shynrang Khasi u la tip ïa la ka kamram ha ïing kur, u kynmaw ïa la ka kamram ha ïing ki khun, ngam ïohi ba ban don bym kheiñ briew. Ne phi ong kumno tymmen basan ïa kata? Ai, pastor, kata ka long ka jingshisha. Phi, ka donkam eh ïa ka jingsngewthuh jong u Rangbah Khasi ïa ka kyrdan jong ka jingïadei jong u bad la ki kur, kumjuh ruh bad ki khun jong u. Lada u shynrang Khasi u sngewthuh ïa kata ka kyrdan bad ka jingkordor jong ka jingïadei jong u bad ki hynmen ki para jong u, kynthei nga mut ban ong, kumjuh bad ki pyrsa ki jong u, khlem pep un ym ïehnoh ïa ki. Khlem pep un ïadon bad ki ha ki khep baroh jong ka jingdonkam jong ki. La ka dei ka sngewsih, ka shitom, ka jynjar, la ka dei ka kmen, ka sngewbha. Te haba u don hi u hynmen lane u para shynrang, khlem pep ki hynmen ki para kynthei kin khmih lynti ei ei na u ban ai jingmut, ban ïa pynshngaiñ, ban ïalam, ban btin lynti ïa ki jingdonkam baroh. Kumjuh ruh, lada u shynrang Khasi u sngewthuh shisha ïa ka nongrim pyrkhat jong Khasi naduh hyndai hynthai, kum uta uba lah uba ïai ïa ki khun, khlem pep ki khun kin hap hi ban burom ïa la u jong u kpa. Namar lada um don shuh ma u, mano ban pynsan ïa ki khun? Ka kmie hooid ka don la ka jong ka bynta. Namar ha u Khasi ka kmie ruh ka long kaba mar ryngkat bad u kpa. Ki ju ong ïa ka kmie, lane ïa u kpa, u mar ryngkat, kam mar ryngkat. Kaba mut ba kine ki dei ki arngut kiba tei ïa ka longïing longsem bad ka kyrdan ka burom jong ki ka long mar ryngkat, la ki kam bad ki jingpyndep kam jong ki ki long kiba ïapher. Te ka shong eh ha ka jingsngewthuh jong u shynrang Khasi ïa ka kyrdan jong u bad ki kur, kumjuh ïa ka kyrdan jong u kum u kpa. Te ha ka jingshem jong nga hi, ngam shem satia ba nga la duh burom na ki kur lane na ki khun. Te ka shong eh ha ngi, ka lah ban don katto katne, lehse ha ki katto katne nga lah ban ong ba ki la sdang ban klet noh ïa kawei na kine ki bynta. Ka lah ban ong ba ki klet ïa ki khun, ba kumta ba ki khun ruh kim burom shuh ïa la u jong u kpa. Ka lah ban ong ba u klet ïa ki kur, ïa ki pyrsa la jong. Te haba u la klet, te lehse ki lah ban ym da burom eh shuh ïa u. Kum ban shu bynrap halor kaei kaba i tymmen basan i la ong, Doctor Nonglait. Phi i lada ngi phai bha ïa kane ka rukom pyrkhat u Khasi ha ka liang jong u rangbah, sngewtynnat bha ban pyrkhat ïa ka dor jong u rangbah. Ba u Khasi u buh ïa kata ka kyntien u khatar bor. Phi, haba ngi ong khatar bor, ngi sngewthuh wat la ïa la mar ryngkat ma kane ruh, ka dei ka bor, ka mut ka bor pyrkhat kawei. Ka dei ka bor pyrkhat, ngim lah ban len ïa kata. Namar haba ngi shem, haba u don u shynrang ha ïing, haba don u khun shynrang, haba don u longkñi, bad haba don ki longkpa kiba don akor don burom, kam don kaei kaei ruh ka jingsyier jong ka longïing longsem ne jong ka longkha longmat. Kaba ar pat, ha ka jingïohsngew kane kaba ngi ong ka jingujor, ka jingduhnoh, nga ngam ngeit ba kane ka dei ka jingujor jong kaba shong tynrai lane kaba skhem. Ka lah ban long hi haba ïa lade phim sngewthuh bad phim kheiñ burom ïa lade, phi kheiñ dew thala, phim pynshong kun ïa la ka ktien ka thylliej. Ngam ngeit ba kano kano ka longïing ha ka longkur longjait u Khasi ba kam don ka sneng ka kraw. Bad haba phi pdiang ïa ka sneng ka kraw, bad haba ngi, nga te nga ong ba wat ha ka kur ka jait jong ngi ruh ngi kheiñ burom. Lada kren u longkñi, ka mut ngi sngewthuh ba kane ka dei ka dor. Ka dei ka dor. Mar ngin ym lah te ban ïa knieh ïa ka kyrdan. Kane ka dei ka sap kyrpang kaba U Blei u ai. Phi phai sha u longkpa ruh, ngi kheiñ burom. Namar balei? Ka ïing ka long ïing jah. Hooid. Khlem u longkpa. Kata nga kwah ban shu bynrap mynta. Ngi la sngewthuh mynta na ka longïing, ngi sngewthuh ïa ka bynta ba ka kmie ka don ban trei, ka don ban bynta ha ita i, ha kata ka shlem jong ka longïing, dei. Te ka bynta jong u kpa ruh nga sngewthuh ïa kata kaba kum u kpa wat kum u kñi ha ka shlem jong ka longïing. Te kawei kaba nga kwah ban pashat ïa ngi ka long ba haba u Khasi u shna ïa ka longïing, kam dei tang ka jingïadei jong u shynrang bad ka kynthei. Ka dei ka jingïadei jong ki artylli ki longkur. Ïa kaba ngi ong ïa ki ka longkur longkha. Namar shisien ba la ïadei, ïadei, ka mih ka kha. Hooid, ka mih ki kha ki man. Te ha kine ki sngi phi ïohi kumno kong ïa ka jingïadei, ka jingïadei kha dei man jong ngi, kiba kam ïa lade kiba la shai. Ong noh. Ka jingleh kam ïa lade, hooid, ka jingleh pat ka long ba dum, ngi klet noh kan ïa ka. Hooid. Da kaba burom ïa phi baroh arngut ki rangbah. Haba nga shong marwei ka long kmie hangne. Ka long kha long man ha u Khasi ka long ka tympang ba. Namar haba ar ki la ïa sdang ban ïa juh ïa jem, i kmie ki ju hikai na la ïing la sem. Kumba ngi ong na pongshai, na la rympei. Khun ym ju bit ban ïa poi kha poi man haba dang don ka jingïateh. Kata ka mut ka don ka sang synrei, ka sang kaba. Ba kane pat de ka ktah ba la shai la shisngi baroh. Kaba da don shisha ka jingjia bym sngewtynnat. Dei. Te kawei pat de ka long ba, kaba ar pat, ka jingïohi jong nga ka long ba, haba ngi ïohi ha kine ki sngi ba mynta, balei ka dei ka shong synjor, ka shong kha shong man. Kaba lada ngi phai sha u Khasi, Doctor Nonglait nga tharai u mynjur bad ngi, bad nga ruh kum ki nonghikai mo. Ngi ïohi ba u Khasi u don u ksiang. Te haba kine ki arngut ki la sdang ban ïa juh ïa jem, ngi ki kmie ki kpa lane ki kmie ki kmie nah kmie san ki sdang ban ïa twah jingmut. Ki don nangno ka jingïadei, nangno ka jingïalait, ka bit ka biang ne em. Da dei hangta pat kein ynda la don u ksiang ban pynteh ïa ki arliang, bym ju kham don ka jingsah khunrei. Bym sa don shuh kata ka ïaid mon sngewbha ïa lade. Kaba sngewsih ka long balei ba ka mih haduh kane kane, la ïathoh don burom, la khawai dawai. Hynrei tang katno pra phum. Imat ba ngi sngew kumba ngi la shai, hynrei ngi dum pat ha ka ban teh ïa u sai lieh sai ïok. Ngi dum pat de ban pyntip ïa ki khun ba naduh ba ki khun ki la sdang samla, khun kumno phin jied ïa ka longïing longsem. Haba nga ngan shongkha ïa kane ka kur ka jait jong ki, ym dei ba nga shongkha tang ïa une u rangbah u ban wan long kpa ha ïing jong nga. Hynrei nga hap ban kynmaw ruh ba nga dei ban burom ïa ka kiaw. Nga dei ban burom ïa ki mynkew. Nga dei ban burom ïa ki kynsi, nga dei ban burom ïa kito kiba don ka jingïadei bad ki. Hynrei kan myntoi aïu lada nga burom ïa une u kpa ba nga ïakynduh ha lynti syngkien, lada ïa ka ïap ka im ngam beh. Kata ka dei ka jingsynjor kaba khraw tam. Ngi ïa ud ba bun kam. Hynrei kane kam dei ka daw. Kam dei ka daw. Ka dei hi ba la bakla eh naduh na la rympei ïing. Tang shisien ba ki khun ki la sdang ban dei ban phong jaiñ kyrshah, ban pyndeng khoi la ïa ki, ban pynsngewthuh ïa ka dor kaba tympang jong ka shongkha shongman. Kata kan kaba ngi duh ha kine ki sngi ka dei kata. Namar ngam tip sha ki bynta, namar ha la ka jong ka bynta ki jaka ki bapher bapher. Dei kum sha ki thaiñ ki jong ngi hadien ba la dep ïathoh, ngi dang don kato kaba ong ka ïakren ai kurim, ïakren arliang. Kaba na ka liang shynrang ki leit ai kurim, na ka liang kynthei ki pdiang kurim. Te nga shu ïohi ba ka wan ka jingkylla ba wat ïa kato ruh ki kwah ban shu tap lup noh. Namar ba ki ong ïa kata ka pyrthei, ym don por. Te lada ngim don por ïa ka tynrai, te ïa kaei pat ngi don por? Mo ne kumno ne phi ong, Tymmen Basan, nang dei? Pastor, hooid, ka long ka jingshisha ba ngi la klet noh shibun kiei kiei kiba long ki riti hok. Ki rukom hikai jong barim kiba kordor haduh katta katta. Haba phai sha kane ka bynta jong ka shongkha shongman, kaba ngi la klet noh ka dei ka bynta jong ka jingïateh ktien kaba ngi mynta ngi kham ïa ong ha ka lympung jong ka balang Khristan. Bad ïa ka jingkyntang jong kane ka jingïadei naduh ka jingïateh ktien, ha ka jingshisha la pynsabut da ki longkñi. Kiba long ki ksiang. Ki ksiang. na ki arliang hur. Bad kine shuwa ban pynïateh ktien ki da hap ban da kylli. Phi dei ka kur aïu? Bad no phi dei kur? Nangta ma ngi ngi dei na kata ka kur. Bad kiba ngi ïateh kur ba ngi ki long kita, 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 kita. Te mynta ki kñi kin ïakylli markylliang. La ju don ne em ka jingïadei khadei lang hapdeng ka kur jong phi bad ka kur jong ngi? Te lada la ju don, hato une u khun shynrang jong ngi uba ïap mat, uba la shoh jingïeit, uba la imat ïa kane ka khun jong phi, ka dei ne em na ka liang jong ngi ban hiar shongkha sha ka jait jong phi? Ïoh ka don pynban ka jingai khaw kylliang. Kata ka ïa ba kham ma. To, te kata ka rukom ïakylli ïa pyrthew ka sdang naduh ka por ban ïateh ktien. Te lada la leh ïa kata, hangta keiñ ka jaitbynriew Khasi ki kheiñ ba ka dei ka shongkha shongman kaba khuid. Kaba lait na ka sang ka ma, la ka long ka sang kur ne ka dei pynban ka sang kha. Ki kiar ïa kine baroh ar. Haba, Tymmen Basan, haba ban kane ktien ïa phi, haba ïadei bad kane ka sang ka ma, ha ngi Khasi, ha i jinglap iba rit i jong nga, ngi don lai tylli ki sang kiba kongsan. Kawei ka sang Shiparakha, ka dei ka sang kaba shyrkhei eh. Nangta ngi poi sha ka sang kha, ka mut sang pynïa khaw kylliang. Khaw kylliang, khaw kylliang. Nangta sa khadduh ka dei ka sang kur. Te ngam tip nalor kine dang don ki ei trai ki sang. Kine ki dei kiba la ju hikai. Hooid, ka sang kur khamtam ngi ong ba ka dei ka sang kaba ym lah ban map hapdeng Khasi. Namar haba dang dei na kajuh ka kur, dang don ka jingïadei doh dei snam kur, te ki ong ba dei beit ban ïa khlad. Lymda kumta, ka don haduh ka jingpait kur ruh. Ban ym ñiew shuh ba ki dei ki kur. Te ka sang Parakha, kato ruh ka long kaba ki da hap ban da ïa kyntiew bha namar sang Parakha ka mut ba ïa shongkha hapdeng ki khun jong ujuh u kpa na ki ar ki kmie, lane jong hapdeng ki khun jong u hynmen bad u para. Namar kajuh ka mei kha. Kata ka dei ka sang Parakha. Te ka sang kha pat de ki ong ka sang khaw kylliang, kaba mut ba kine ki khun jong u rangbah Khasi ki leit phai sha ki bakha kiba dei ki khun pyrsa, khun pyrsa kynthei jong u kpa. Te kane ruh ka long hi kaba eh, kaba haduh mynta kim sngewtynnat. Te mynshuwa ha ka por ba dang sdang ka balang Khristan ha kine ki snem, to la poi haduh ba jan kut jong ka 1800, ka mut, bad mynta kane 1900. Bad ter ter, ki da don na ka liang jong ka assembly, ka synod, ka komiti sang ïa ong. Kata ka dei ka komiti kyrpang. Nga kynmaw ïa ki rangbah lada phai sha ki record jong ka balang kum u Doctor Hongwell Lyngdoh Nonglait. U shait long u convener lane u chairman jong kata ka komiti sang, ki jong u Pastor Tirot Bon bad kiwei kiwei kiba ïa kheiñ bniah bha ïa kito. Te kawei kaba nga kwah ban ong ba, lada ngi dang bud ïa katu ka jingïateh ktien kaba da hap ban da ïa kylli ïa pyrthew para nongkñi, ngin lait shibun na kine ki jingeh. Hynrei ynda ba la long Khristan imat kam da don shuh ka jingshim khia ïa katu. Dei na kata ka daw ki sa mih ki komiti sang, bad mynta ngi ong ki kyrpang komiti kiba kum kito ha ki presbytery, ki hap ïa ka ban ïatai. Ki jingshim sting kiba nga la sdang ban ong mynne, ka dei katu kawei kaba phi ong mynne ba hadien ka jingkyntiew kurim ba don burom, nalor ka jingpyndep niam ka jong u pastor ha ïing mane, ka jingpyndep ruh ïa ka aiñ jong ka ri India kaba dei bad ka shongkha shongman. Ki dang bun ki jaka kiba ka jingïa kren para kñi, para longkñi. Na ki Alenkur kiba dang don bha. Te hynrei mynta la sdang, la sdang, la sdang. Bun ba klet ïa katu. Sa kawei pat, sa kawei pat ka bynta kaba ngi la thap klet ka long ka jingïawad mei kha. Hooid katu. Wad khun kha. Te lada ym don shuh katu ka jingïawad, wat tang ban ïakam. Ba kha ruh ym ïanang shuh. Ïano ban ong mei kha, ïano ban ong syngken kha. Ym tip. Te kane ka la hiar bha ka jingdon jong ka jingïawad mei kha, ka buh ïa ka kyrdan u kpa ha ka jaka kaba skhem bha, kaba hajrong bha. Bad ïa ka kmie jong u kpa, ki khun jong u ki kheiñ mei kha. Bad ka mei kha ka bat ïa ka kyrdan kaba don burom haduh katta katta. Bad ha ka jingsneng jingkraw, u kñi ha ka jingleit wad mei kha, u ïeng ha ka jaka jong ka mei kha. U kñi jong ki khun, u ïeng ha jaka jong ki khun. Hangto ki ïasneng ki kraw, ki phai markylliang ki rukom ïakren. Kane. Kita kiei kiei kiba ngi donkam ïa kaban ha jingshisha ban nang. Ne, ban sa kan. Kane kata kaba ong te Tymmen Basan ka long kawei na ki bynta kiba lada ngi bat ïa katu ka leit wad. Namar kaba nyngkong katkum ka dustur hi ka long ba ki dei ban wan wad shuwa ki khun ïa ka kmie. Ïa i mei kha. Hadien nangta ba dei sa leit wad sa ka kmie ïa ki khun. Te lada ngi kynmaw ïa katu, lada ngi leh ïa katu, ngi bat ïa katu. Te ka ïarap ba ngin kynmaw ïa kiwei pat. Nga shu ïohi kumta ba ka jingklet jong ngi ïa katu, ngi klet noh ïa kiwei pat ki bynta ha kane ka long kur ka long jait. To, ngin ïa phai noh mynta ha ka jingïohi ka jong phi. Mo, kum Tymmen Basan. Mo, Pastor. Ïa kaei kaba i la kren i Doctor Nonglait, kum Tymmen Basan. Nga ruh hooid nga dei na ka nongmihngi shane lam, da ong nga poi sha ki nongset ngi stai. Ma ngi ka dustur shatu bad ka culture kawei ka long kaba khlaiñ bha. Ka jingkhlaiñ ka long ba phi ïateh kha arsien, wat hadien ba kpa ki khun khlad noh. Katu phi ka nang pynskhem shuh shuh. Ka mut ba nga burom ïa utu u kpa ki khun tang haba u wan ai khaw. Hynrei nga burom ïa ki mei kha ruh haba wat ba u kpa ki khun um don shuh. Katu ka wanrah ka jinglong shynrang kumno ka ïaid ka ïeng jong phi. Katu phi nang ban hikai ïa ki khun kumno ban phin shynrang ïa phin tip. Ynda phi phi la shim ïa ka kyrdan kpa, ynda phi phin la shai lashai phin long mei kha, phin long khun kha, phin long nia kha. Kane kaba itynnad bha ïa kata phi, nga kwah eh ban, nga la kwah ban kham shon bha ïa kane ka bynta namar balei, ïoh ba ngi ïakren ïa kane ka leit ai kurim bad pdiang kurim, ïoh ka shu ka long noh tang kum ka niam im, ka shu kut noh. Dei, hynrei wat mynta ruh i kumba kane ka la synjor. Ba don ki, kaba ym ïa tip shuh ha ka miet ba nang ïa, ka miet kyntiew kurim, haba ki ïakren arliang kur. Kaba pynlong ïa nga, kaba pynphylla bha ïa nga. Haba katu ka miet kaba nga kyntiew kurim, ba ngi shane ngim ju tip, hynrei ka pynlong ban pyntip, ban pynskhem pleng katu kein ka dei ka dustur, ban pynithuh. Te ïa ka por ba ngi leit kai ruh, lada ngi leit kai sha ïing ki mei kha, lada ngam ïalam ïa u kñi, ka mut kim pdiang. Hooid, kim pdiang. Hei kata kein, hangno ngi kren ïa kane ka bynta. Ngi kren ba nga ka kynthei, nga dei ban tip ba une u shynrang u dei u kñi jong ki khun jong nga. Ba une u kñi jong nga, u dei u kñi ïa nga, u dei u, nga dei khun pyrsa. Ba lada nga leit sha ïing ka kiaw, nga leit sha ïing jong ki mei kha, ngan ïalam ryngkat bad ki. Kata kein ka dei ka kyrdan kaba kham kongsan eh. Ïoh ba ngi kren ïa kine ki kyntien tang ban shu pyndep, ngi ïohsngew kane, ngi, Tymmen Basan, Doctor Nonglait, ngi tip ïa kane, ngi pynlong ki seminar kiba bun. Ngi tip tang shu kut noh ki saw kynroh. Nga kyrmen ba kane ka platform kawei ba ka lah ban pynsaphriang ïa ka jingdonkam kyrkieh eh ba ka niam ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka riti ka dustur. Ynda poi sha kata nga mut ban ong kumne, shu phalang khyndiat tok Tymmen Basan, kum ki nongïalam jong ka balang. Phi, ha ka jingïohi jong phi, hato dei ka niam Khristan, ha ka jinghikai jong ka niam Khristan, ka pynduh ne ka dei ban bat ne ïa ka culture? Phi ïa ka riti ka dustur. Kumba i kong Aileen mynta i ong ba ka niam Ka dei ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka riti ka dustur. Ka dustur. Kiba dei hi ki riti hok, ki riti sot, ki don la ki jong ki jingbha. Bad lada kita ki riti ki dustur kim ïatyngkhuh bad ka jinghikai shong tynrai jong ka balang Khristan, kam don kaei kaei kaba mynsaw ïa kaba kine ki jinghikai kin ïaid lang. Bun ki jinghikai kiba ka niam Khristan ka hikai bad ka niam Khasi ruh ka hikai kumjuh. Lada ym dei ka jinghikai niam ruh, ka jinghikai ha ka imlang ka sahlang, ka akor, ka burom, kumno ban kren, kumno ban khana, kumno ban leit, kumno ban wan, kumno ban shong, kumno ban sah, kumno ban bam, kumno ban dih. Ha ka Baibl la hikai bha ïa kita. Bad ki longshuwa ki jong ngi ruh ki hikai bha, pyrkhing ïa kita. Te kam dei ka niam Khristan kaba pynduh ïa ki jinghikai babha jong ki riti ki dustur Khasi, lane kam dei ka niam Khasi, lane ki riti ki rukom jong u Khasi kiba pyrshah ïa ka niam Khristan. Niam Khristan. Te kine hi lehse ka lah ban don ka jingleh klet noh jong no jong no na kano kano ka liang. La ka long na ka liang jong kiba la long Khristan, ne na ka liang jong kito kiba lehse ki dang long Khasi hynrei kim da im shuh ïa kita ki jinghikai. Nga sa peit. Kam don kano kano ka jingong ba ka niam Khristan. Kam dei ka jingshisha kaba nga mut ban ong ba ka niam Khristan ka pynduh ïa ki riti ki dustur babha jong u Khasi. Haba kren shaphang kata na ka liang jong nga ruh nga shu pynkynmaw na ka Baibl ba u Jisu u ong ngam shym la wan ban pyndam ïa ki hukum. Bad lada ngi ïaid sha kata ka hukum ka mut ba ka hukum hi ka trei sha kiei kiei kiba rim. Ka mut kaei kaei kaba ngi la hiar pateng. Ngi la im pateng. Te nga tharai kam don hi kata ban ong ba ka niam Khristan ka pynduh. Te tang iwei ba, tang iwei kine ki sngi mo, kong khyndiat. Hi kine ki sngi ki don na ki katto katne ki bym kwah shuh ban ai jait kynthei. Ki ba seng nongrim pat na ka Baibl. Ba ka Baibl ka hikai ban ai jait sha u shynrang. Nga phi don ban ong kumno ïa kata? Oh, to ba phi la poi eh shata. Hynrei phi ka culture bad ka dustur, ka Baibl ka lah ban kdew ha kata ka jinglong jong ki nongshatu. Mo, ki nongshatu ka rukom ai jait, ai khong. Hynrei kaei kaba la buh pat da u longshuwa manshuwa ka dei ka jingïohi jngai. Lada ngi ai jait sha u shynrang, to nga da kaba burom nga sngew ïeit ïa. Te ngan ïoh mih kha shuh na ei. Te na ka liang i mei ngan ïoh mih ïeit shuh na ei. Te ngan ïoh khun pyrsa shuh shano, ngan ïoh khun kha shuh shano. Te kan mih ka jingïakynrum kynram ïoh ba haba poi biang sha katai kaba ngi la ïa phylliew jingmut mynne ba ong ka sang. Kan poi hangto hi khet kaba ngin sa ngat ha ka sang. Te yn leh aïu ban buh ïa kata ka committee. Ma ngi la ïohi lypa ïa kane ka jinglong tympang. Bad dei hangne nga tharai ba bun na ki riew wad bad ki riew shemphang dei Doctor Nonglait Jongbasan. Haba ki wad ba ki ong ba ka jaitbynriew Khasi ka long kaba tympang. Ki kren ba ïa kata ha man la ki rynsan. Namar balei ngi da tip ïano ban khot mei kha. Ka mut ka mei kha ka thaw ïano, ka kmie jong u kpa. Ïano ngi khot mei ïeit, ba ka mei ïeit ka dei ka kmie jong i mei. Jong i mei. Kata ke. Te lada ngi ai jait tip ha ka pateng khun jong nga kein ïoh lok shano, ïoh poi shong kha kylla pynban shipara. Kata ka dei ka jing. Kata kaba ma eh. Kaba ma eh. Kaba ma eh dei kata bad nga shu pynkynmaw ïa ngi ka long ba lada ngi ong ba ka Baibl ka hikai ba ai jait sha u shynrang, ha nga hi nga lap ba ka bakla. Te ha ka Baibl hangno phi shem ba la thoh jait? U Jesse. U David u khun jong Jesse. Hynrei um shym ong David Jesse lane David aïu. Mo, ka tang ka kyrteng ha ka Baibl. Nga la ong ba ka lah ban long tang ka kynja lehse. Ka kynja ka ban shu tap ïa kaei kaba ngi kwah. Te ngi la ïakren katto kaba ïadei bad kane, ngi la ïakren katto kaba ïadei bad ka long kur long jait, ka long ïing long sem. Khyndiat ngin shu kwah ban tos khyndiat, ngi kwah ban ktah khyndiat kaba ïadei bad kane ka shad suk mynsiem. Kaba ha ka jingshisha lada ngi phai sha ka, ka dei ka nongïoh kti jong ngi u Khasi la ngi dei na kano kano ka jingim. Kumno phi sngew ïa kane ka jingshisha, kam dei ba tang jong ka niam Khasi. To, ngin ïa kren beit ïa ka jingshisha mo. Khlem ong ka shad niam. Mo. Kata ka mut ba haba nga pule ïa ka kot jong kiba bun ki nongthoh shakhmat ruh. Lada phi peit hi ruh ïa kine ka rukom, ïa kata ka nongkynti kaba ngi ong shad suk mynsiem, mut ka Thanksgiving dance. Lane kata ka shad ainguh ïa U Blei. Namar ngi kren ïa ka rep ka riang. U Khasi u ïohi ba kan wan ka aïom, ba kane ka aïom pyrem ka dei ka aïom kaban khie lung, ki dieng ki siej, kumba ong u suta, bad ki bthei biang pat ki umpohliew, bad ki ïohi biang ïa ki soh ki pai. Te ngi ainguh ïa U Blei ba hapdeng ka jingkhriat, hapdeng ka tlang, hapdeng u thah, hapdeng ba i ka blak tyrkhong, don ei shuh, hynrei un wan biang ka jingkhie im. Kata ka dei ka jingainguh. Phi namar nga kynmaw, da nga kaba nga kynmaw ïa u pastor Lawan. Ba i pastor Lawan i ong nga ïalam ïa ki khun ban leit ïa shad, ïa shim bynta ha ka shad suk mynsiem. I ong ban ïa shad suk mynsiem. Hooid, ïa jingshisha ka don ba kawei ka rukom shad, ki shad kiwei pat kiba ka rukom leh niam leh rukom jong ki, kata kaba ngi ngim ïa dei shuh ban ïa shim bynta. Te hynrei balei pat de ba ngi ïa phiah para ma ngi ba ngin ym ïoh ïa kane ka bynta. Te ha phi ki nongïalam niam ruh nga sngew ka kane ka la dei kawei ka bynta kaba phiah ban pynshai bha. La kaba ka dei ka por ba ngin ym ïa phiah jaitbynriew. Ïoh ka mih ka jingsngewthuh bakla. Ïoh na kaba ngin rit, ngin nang rit, ngin nang pharia, haduh ngin lwet syndon, haduh uwei pat de u jaitbynriew un tap tylli ïa ngi. Bi ka culture ka long u tling ba kynthup ïa shibun kiei kiei. La ka long ka rong ka paw, ka kmen ka sngewbha, ka niam ka rukom, ka rwai ka siaw, ka shad ka kmen, put ka tem. Kine baroh ki dei ki nongkynti jong ka jaitbynriew. Ta don ki khep kiba ka niam bad ka culture kim lah ban ïakhlad. Don ki khep kiba mynta ha kano kano ka kam, la ka dei kam sngewsih ka kam sngewbha, kiba don ïa kato ka jingngeit ki hap ban leh ïa ka niam ka rukom jong ki. Hynrei kam mut satia ba dei ban pyndep tang da kato ka jait jingngeit ïa kato ka jait jingjia. Mynta ong noh haba ïap briew, Khristan ruh u don na ka jong ka jingpyndep niam. Ka culture ka sah, ka dowri ka sah. Ong noh ha ka shad ka kmen. Kiba dang dei ha ka niam tynrai, ki don ïa ka jingpyndep niam. Ki lah ban leh katto katne jingpyndep niam. Ïa ki juh ki jait jingshad, jingleh sngewbha, ka put ka tem, ka ksing ka dhah, lah ban pyndonkam mano mano ruh. Ba dei jong kata ka imlang sahlang. Hynrei u don ha kata ka jingngeit, lada donkam jingduwai u khot ïa u pastor ban duwai. Kiba la long Khristan. Hynrei kito pat kiba dang sah ka niam rim, ki don la ki jong ki nongkñi, ki rukom pyndep. Hynrei ki bynta jong ka culture te ki dei ki nongkynti jong ka jaitbynriew. Ïa kaba ngim donkam ban ïa kane lane ban ïa sngewpyrshah, o kane ka dei tang ka jong ngi. Kiba la kylla niam. Kim lah shuh. Te kaba mut kim dei shuh ka jaitbynriew. Kim dei shuh ki khun Hynñiewtrep. Kata ka long kaei kaba ngi hap ïa kaba pynsngewthuh ha kane ka khyndiat ruh ban ïa bynrap ha kata mo. Kaba itynnad ka long ba haba ïap ki kynja meikha ne ki kynja para mo, ki leit phur. Te hynrei kata ka dei ngi la long Khristan, kane ngi leit phur, ngi leit rah sniang, ngi leit rah syiar, leit rah masi katkum ka jinglah. Ba ki ong leit phur meikha ne leit phur para. Dei. Te hynrei kam shym mut ban ong ba haba phi la long niam phim lah ban leit phur shuh. Ki pdiang ma ki na ki khun ka ba ki wan phur mo. Kata ka dei ka culture kaba don ha ngi u Khasi. Bad ba ngam lah ban ong ba em, nga long Khristan te ngam leit ai shuh. Phi kane ka pynkham pynsoh kaba ngi ïa leh bha. Kaba wanrah ïa ka jingphylla ïa ki briew kiba na shabar. Kiba wan shane ki ong, balei phi leh kumto, ngi ong ngi pynkham pynsoh, kaba mut ïu. Ba mut ïu ngi ïathuh. Haba ngi leit ngi khublei ka mut ngi ïa kit lang ïa ka jingkit kaba khia jong ki. Khia ka shon. Ïa kata hi ka dei ka culture ka dustur jong ngi, dei phi ong. Tang ba khyndiat mo, Pastor, nga shu kwah ïa ka ban kdew hangne. Ka la don ruh ka jingbakla. Ha ka por jong ki missionary, bad teng teng ïa kita ki jingbakla la ïa bat haduh ki jong ki. Hooid, kata. Ki missionary na Ri Wales haba ki wan, ka eh ïa ki ban sngewthuh ïa ki hok ki riti jong hok jong sbai jong u Khasi. Ka rukom peit jong ki ïa ka imlang ka sahlang, ka riti, ka dustur, ka culture jong u Khasi, teng teng ïa kaba bha ki dang pyrkhat ba kane kaba sniew namar ba kam ju don ha ka imlang sahlang jong ki. Te kumta ka la don shisha ka jingkhang pyrshah ba phim bit ban leit ha kito ki lympung. Phim bit ban leh ïa kita, phim bit ban leh ïa kita. Ki buh kyndon. Ki buh kyndon noh. Te da kaba leh kumta ka pynïakhlad noh shisha. Khamtam ïa ki por ba dang sdang. Ïa kito kiba la long Khristan bad ïa kito kiba dang bat ïa la ka jong ka niam. Ka la don ka jingsngewpher. Bad ki pateng kiba hadien ruh katto katne ki ïa bud ïa kata. Hynrei ka don ka jinglap ïa ka jingshisha da ki juh ki missionary, lane ki missionary kiba wan hadien. Kiba wan hadien. Ynda ki leit kum sha Mizoram. Oh, Mizoram. Kiba kynthup lang ïa ka culture jong ki bad ka niam. Ka niam Khristan. Ka ksing ha Mizoram ka long ka ksing kaba kham sawa bha ha ki ïing mane ban ïa ka ksing ha ki ïing mane jong ngi ha Ri Khasi. Namar balei ba naduh ba dang sdang hi ka ksing kaba dei ka bynta jong ka culture. Ka rung ha ïing mane. Katba hangne ha Ri Khasi jong ngi mynshuwa te ym shah ban Ym shah. Mynta ban la itynnad. Mynta ngi la sngewthuh ïa ka jingshisha. Bad ha kane ka rukom nga i ba hangne ha Ri Khasi ka la long noh khyndiat mo jynthut ha kito ki por. Katba sha Mizoram pat te ki sngewtynnat ban rah ryngkat bad kine kiei kiei kiba la ju leh ha ki imlang sahlang bad ban long Khristan khlem da sngewpher. Te kane ka dei kaba ma ngi ngi hap ïa kaban sngewthuh bad ïa kaban pynim ïa kine ki. Nga pynbeit. Nga pynbeit. Ong noh ba ngi lap ïa kaei kaba la, ïa kaei kaba la ïaid bakla. Te ngi hap ban pynbeit ïa itai ki. Nga trai ngim dei ban sah ha jingim. Mo, Pastor, ba na phi tymmen basan baroh arngut phi dei ki nongïalam balang. Mo, te ma ngi ngi lah ban ong noh kum ki lay people. Lane ki briew ba ngi shu ïa peit, ngi shu ïa khmih, ngi ïa bud ïa kaei ka jingpynïaid. Hynrei ka por ka la kyrkieh than. Bad shuwa ba kan ïoh kane ka lyer ka slem, lane ka jingshah pharia jaitbynriew, lane ka jingshah kjit noh ha kiwei pat de ki rukom pyrkhat. Nga tharai ka balang ka don ka bynta kaba kongsan bha lyngba ki nongïalam ban pynsngewthuh ïa kane ka jingshisha. Lada ngi ha ngi pule ka shiphang hukum ka ong, men ym i kwah ka jong para marjan jong me. U Khasi u la ong lypa, naduh rim pa ïing, ka ma ïa ka hok. Ka hok. Tip briew, tip Blei, bad kaba kham kongsan ka long sheptieng ïa U Blei, bad shuh shuh ruh ki ong ïa kane ka kyntien, dei. Hangno hangno ba phi don ruh, kynmaw ba U Blei u ïohi ïa phi. Te katai ka la dei ka jinghikai. Ba ngi la ong lada ngi la pule ka shiphang hukum dei, ba ngin ym tap pud tap sam. Ki riew tymmen ki hikai ba ïa kata dei, ba ngim ju bit ban tap pud tap sam. Phi nga nga long, lah ban long na kane ka tyndong jingsawa, na kane ka lad pathai, na kane ka tyndong ïit, kaba long ka lad pathai khubor kaba khlaiñ na ka social media kine ki sngi ba mynta. Ba ki balang ki la dei ban trei kam stet bha haduh katta katta ban pynïar, ban beh sha ka thong khnang ba ngin ym shah tyllep ba kum sa. Te nga trai jingshisha lada ngi ïa discuss ka jrong bha. Haba dei bad ka riti ka dustur ka culture jong Khasi. Hynrei ban ngin kynthup lang baroh khoit ka eh. Te nga trai ngin sa dang ïakynduh biang kiwei pat ki por. Te khublei shibun Kong Aileen bad i Tymmen Basan Doctor. Te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ngin nang ïakren shuh shuh mo. Bad nga trai lyngba jong kane nga kyntu ïa baroh na ngi kum ki nongsngap ba to ngin pynim ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ngin bat hok ïa ka. La ngi don ha kano kano ka jingngeit, ka riti ka dustur ka dei kajuh. Te khublei shibun.